Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Endala rai ka ying bishar kipat ba kin sa ong baka WPP kalaya lamba klaya kipat ba ong UMLA ka umsning haba ai jingkran hakmat kinong yalam ka party congress bat ban pensyai halor ka reservation policy kum juru halor ka roster system u Dr. Celestin Lingdo UMLA ka party congress na umsning constituency ula kran benyau halor ka jingkran ka baklut haka jala kata kadai halor ka reservation policy bat ka roster system lingba jong kata gasngi u Dr. Celestin Lingdo ulaong bakatay ka jingalang kalong nakamtaban pensyashwa yakinong kit kambat nong yalam jong ka party congress bakumno kidai ban singotu halor ka roster system bat ka reservation policy kabadairu kamat kabala kip halo hapo ka jala hakatay ka jingalang u Dr. Celestin Lingdo ulapen pauru ba ulasyak keno nadu haki rupaj ba bat kiseng halang kibala keno ya u namar ba uklem kren halor ka reservation policy tat hadu baladon kibalej ban titin haying jong u kabadon ha umsat sniang u Dr. Celestin Lingdo ulapen pauru babalai uskabja halor katai ka benta kadau kadai namar babaru kipaj ba kiladon ya kata ka jingsau bakatai ka jingdawa kadai ka badai henrei kimtipat ka kabajie syakmat bat mano ubayu nong ne ubadu nong shushu u Dr. Celestin Lingdo ula ongru bakat hadu menta ka WPP kalayaki halor katai kamat henrei kampat lapat ban ai jing pensyai syaki pajba baka ka jing kuak bakin penkela halor ka reservation policy bat hakano karkom baki kuak ban penkela ladaki parlo garo ki hun ban yakun lang ya ka prapa person bat kasi bat garo ka sukte ban penkela henrei ugaro umtre bat kan sapoi kapor ba un salej jing bishar bandawa ya ka hok laong u Dr. Celestin Lingdo ya ka bendrapru baladaki garo kimtre manokin ban pengej ka sorkar ka ong ban tau ya ka expert committee ban pet ya kene ka benta henrei u Dr. Celestin Lingdo ula pensyai baka expert committee kamla ban yajlat ya ka mandal commission report bat barok karai haka bedai bet ka reservation policy ki ba poi ha high court bat supreme court ka ong bet kat kum ka jing penti kena da ka mandal commission report omla ban bu reservation palat ya ka sanpo person henrei haka jela jongi ngiyo hadu proper person susu ula ongru bakala dai kapor ban penkelano ya ka reservation policy henrei ka kata ka jingkela ka bangi kwa umdon bayakran hadu menta ubasyak tangan ulasyak tangan bat sangi no menta henrei na ka liang ka WPP kampat pensyai ka jingkela ka baki kwa ka reservation policy bat ban kedau syai yakino ki benta ban penkela hadin balat hau ya ka expert committee bat hadin ba unong syak tangan uba arden ula sangi ngasosi ban ong bahaka wegasngi enda ka expert committee ka ong nang ne syakmat ki kasi jantie bat garo kin sayo tang 100% banyasam bat hakapor bempat penki ngiyo 100% te namar bangila dawa palat ban pentenmai bat penkelaya ka reservation policy ka expert committee kan soong yasam tang 100% hapdeng ki kasi bat garo hato kadai ka jing dunong ne jing yo nong laong u Dr. Celestin Lingdo namar kata nakaliang utay UMLA ka umsning ulapen pauru ba ulayu iya kata ka jingma kabala ablupa bat kata kalong balada jie kumno entu klar ka jing bisa hakata kapor naka 100% syaka 100% ne 100% hangta pinsa ong ba pleng ka WPP kalayalam bakla namar dei hadin badon ka jingya taini bat ka jing balain stat ha assembly baka jing bisar kala hukum ban pentre kamno ya ka roster system ka baru sikata ki kasi ki jo jing mentoy namar wat ya ka kam baki garo kimla ki kasi ki jo ban tep hagi por ba menshwa henrei naka jing trekam jong ka roster ka pus jong ki garo ki kasi kim la shu ban tep